Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakop khwai dohkha bam ba la pynïaid da i Bah Tony Shylla bad ki paralok. Ka jaka kan long ha pung jong i Bah Alex Ronghang ha Rongmasek, Ri Bhoi District, 1 kilometer na Lad Umsaw Nongkharai, syndah bad ka pung heh ka Pyrhut Dik Lake. Ka tarik kan long ha ka 23 tarik u bnai ba lai 2024, kata ha ka sngi Saitjaiñ. Ka dor tiket ka long 500 tyngka shi rynwiang uwei u khwai. Ki prize ki long, wan ba nyngkong kin ïoh 20,000 tyngka, kiba wan ba ar kin ïoh ïa ka prize 8,000 tyngka, kiba wan ba lai kin ïoh ïa ka prize 3,000 tyngka, kiba wan ba saw kin ïoh ïa ka prize 1,000 tyngka. Kan don ruh ka consolation prize 10 tylli mar 800 tyngka marwei. Ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number 8730937377 ne 9233797206. Colors with the placard holders, Stefano Simply, Commander Terry Klein, and the flag bearer, Jupiter Ramde. Khublei ïa phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka khubor jong ngi kaba mynta. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ïa ka jinglah jong ki bor pynïaid skul jong ka skul Don Bosco English School Umden, ha kaba mynta ka sngi jong ka 22 tarik u bnai Lber 2024, hapdeng ka phuh ka phieng ki la ïoh ban pynhap pyrda noh ïa ka Annual Sports Day. Ha kane ka sngi la wan ban pynhap pyrda da u Bah Adelbert Nongrum, uba dei u Secretary jong ka HNYF Northern Region, kum u kongsan. Ha ka jingïadon lang jong ka Headmistress katei ka skul, ka Sister Nirmalet SD, u Father Joachim Ekka uba dei u Principal jong ka Saint Joseph Higher Secondary School Umden, u Father MC Thomas, Assistant Parish Priest Umden Parish, ka Sister Tina Teresi, Superior Del Amore Convent, u Bah Joyfulson Tmung, Rangbah Shnong Umden Nongthluk, lem bad kiwei kiwei ki rangbah shnong ba marjan katei ka shnong, ki dkhot ka HNYF, ki nonghikai katei ka skul, ki kmie ki kpa nalor kiwei kiwei de. Haba ai jingkren na ka liang u Bah Adelbert Nongrum, u la ong ba kumba u la ïohi shibun ki khynnah pule ki don shisha ïa ka sap ïalehkai, kumta ki dei ban pyndonkam hok ïa la ka sap ka jong ki. Shuh shuh u ïai kyrmen ba kum ka skul kan sei ïa shibun ki khynnah pule kiba don sap ban ïalehkai bad ban wanrah ïa ka nam ka burom ïa ka skul hi baroh kawei. Ha katei ka sngi la pynphuh pynphieng ruh ïa ka sngi pynhap pyrda ïa ka sport da ka jingshad bapher bapher na ki khynnah skul. Kum ka jingai mynsiem sha ki khynnah ba kin nang lah ban ïaleh bha ha kiwei pat ki jingïalehkai, ki bor pynïaid katei ka skul ki la ïoh ruh ban sam ïa ki khusnam sha ki house bapher bapher ryngkat ïa ki khynnah skul shimet kiba jop. We will move to the category 4, that is the junior. From the junior, the best athlete goes to Balapynhun Lapang. Blue House. Come on, come on, come on. Oh, first prize, the Red House, second green, and third. Oh, very good. Thank you, sir. Now, marching toward the dais with poise and power, there at your side is Blue House, dressed in blue, the value of serenity, peace, harmony, and stability. The placard holder is Mevan Kermayong, commander is Johnny Star Singpi, and the flag bearer is Rosika Marei. Kiba phi don ki sap ha ki liang ki sport. Ngi ai khublei ruh ïa kine kiba Ki don lang naduh ki rangbah shnong, ki paralok kiba ïa lang bad nga, ki khmih lynti ba kane ka skul, Don Bosco School, ka dang pynmih shibun ki khynnah kiban ïalehkai lane kiban mih ha ka liang ki sports. Bad kumjuh ruh ngi khmih lynti ïa phi ki khynnah jong ka Don Bosco School, ym tang ba phin lehkai ha ki sports, hynrei phin dang ïai minot lane ban tista ha ka jingpule ka jong phi. Ym tang ba phin nang ha ki sports, hynrei na ka liang ka Don Bosco School kin mih shibun kita ki engineers, ki nurse, ki father, ki sister, ne kino kino kiwei kiwei kiba kumba long mynta ba bun ki riew stad ki riew shemphang. Ngi khmih lynti ma phi ki khynnah kin mih na kane ka Don Bosco School jong ka Umden, kin mih kita ki riew stad ki riew shemphang, scientist lane ki minister, chief minister, kumta ki kyrdan kiba pher bapher na kane ka skul Don Bosco. Ngi khmih lynti bad ngi kitbok kitrwiang ïa phi khynnah ba phi dang ïalehkai bha ha ki sports bad kumjuh ruh khamtam ha ka jingpule ha ki kot. Tista, kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Kaba nyngkong ka dei ka jingkohnguh jong phi ki kmie ki kpa. Bad kaba ar, ki nonghikai, ki nonghikai ki jong phi ki dei ki kmie ki kpa kiba kham bun sien ki nonghikai ki don ka por bad phi ki khynnah skul naduh mynstep haduh janmiet. Te ka message kaba kwah ban ong ïa phi ki khynnah skul jong ka Don Bosco, kohnguh nyngkong ïa ki kmie ki kpa, kohnguh ruh ïa ki nonghikai ki jong phi, khnang ba phin ryngkew ba phin poi sha kata ka thong jong ka jingkwah ha ka mynsiem lane ha kata ka thong ka jingmut ka jong phi. Kumjuh ruh ki kmie ki kpa, ki nonghikai kiba don lang ha kane ka jaka, ngi ai khublei, ngi kitbok kitrwiang ïa phi ruh, phin dang lah kumno ban pynïang pynstad lane ban hikai ïa ki khun ki jong phi, bad kumjuh ruh ïa ki nonghikai, khamtam i headmistress jong kane ka skul, i Sister Nirmalat. You have a big problem and how to teach your children. It's not your children's, but it's a big headache for you, sister. How to teach them, how to rule, and how to lead the whole school. So, I would like to thank all of you, the sister and father of the school. May God bless you. Only just a few message for the school of Don Bosco. Thank you.